Ka Khasi Students Union Southwest Khasil District Langba Usamla Ivan Roy Nongrem Education Secretary kalapan pau gijing sngokia kabajur hadin bakaseng kala yo jingtep ba uba ki sotun rangba shinong ka Nongrem Warding kabaha papo kamausan ram CNRD block ba ka school Nongrem Warding Government LP School menta lakamba sau bana ye kamdon nong hikai shu hadin ba unong hikai uba hikai hakati ka school ulakladno nagani ka pertai bat kane gijing bom don nong hikai kalawan ra gijing du nong ka bakraw ya ki khna school layo jing tebro bakasnong langba ka managing committee kambanse ban pha hikai da ki arngut ki brio bat ya ki te ki arngut la siu tu lop hi da ka managing committee ban lait na gijing du nong ya ki khna school Nagaliang jong ki issue Southwest Khasil District kalapha da ka khubor shak sarkar langba ka tanat puli peti ba kadai ban shimkhia ya kani ka kam bat ban pha nong hikai no mardor sha ka te ka school bat ka single aipor shibnai ya ka sarkar balada kamla ban le ai ka single ong ba kamban si ban shimno dalade ban pha ik samla puli ki balanang balastat ban le hikai ha ka te ka school khnang ba ki khna school kinam du nong ya kejing puli bat bakin light na kejing pep school steng por nakaliang jong ka isu Southwest District ngilayo ya kajing ujor na kitu kartu katne bat kunjuru ngilayo ban wat jing tiep rangkat bat ka isu lauba border area circle halor kajing bomdon nong hikai jong ka wei ka school hakite ki than mo sanram ya ka balatip kerteng kumka Nongrem Warding Government LP School ya kaba ngila ban ong ba kadai ka school kabla seng na du usnam cijar kendai Spanyol puar bat kajing bomdon nong hikai shu ka school kadai hanadu first week jum upnai Jun hadin ba wei nong hikai jom kadai ka school ulak khatno dai kumban penpau ne ba kalom ka ik ka ba susi ba haduk menta umpadon nung hikai nakaliang kasokar bukan pha dan nakaliang ki hadin kejing yakran rengkat ba urang ba snong jong to snong ba ke sutun ayo jingtip ba ya ketua school haduk menta mene la shu pha volunteer daka managing committee bat kumjuru da kinong yalam jong snong man siu tulopi te kani kalong ka ik ka jingle matla nakaliang tanat ki badai pek kumjuru nakaliang ki nung ikmat jong ketuka than te kumban supen kan mau ba kalong ba haki snam baladap nakaliang ka isu Southwest District kalayo ban lek marmot ya kawei na ki school sarkar hakite hikithan ba hap hapo kamau sanram CNRD block ke kumbaong ba kadai hi lesi kadai hi kajing bom sudnyau lane kajing le maina jong ka sarkar khamtam ya kitu kisnong hakatu kithan ki bom perlat kali te ka karwo ka basai na kaliang ka isu Southwest District kalong ba pinra kin sobha ban pha lengba ka office jong u education school of zar jong ka Khasil District ban kin sobha ban pha no ya kinong hikai hakate ka school hapo sudnai lem kumta iladai ban pha da ka jing tho nang ban na kaliang jong ka seng nin simtino ya ka to ka school bat nin pha volunteer da ki dokot ki blanang ba start jong ka seng nang ba kanom long ka jing du nong ka bakraw nani kanom ja kata ba ki khna school kin pep no ya ki jing polisi tengpor sita itu ki breu ki badon hakato kathan kin yo hi kajing nang jing stap kum ki wei pat ki breu badon hai to kathan disen kanu kalong kajing du nong ka bakraw ya ki khana school bat ki nong song hakato ka jaka namar kajing le matna ka jong ki nong mi khmat ki badai pet hakato ka jaka namar ba kumbal ni tip nakaliang jungi bala kumba saupnai haduk menta umpat don kinong hikai ki ban ai ya kata ka jing start ka bapaka na ka benta ki khna